Kaladon gawai ka Jingthoh kabala posted hagiran san social media hakabai dai ka Kynnoh batkanto ya kaseng Voice of the People Party VP haden bala Shah ki Ngut ki sister hakajing soba batkano bakila penkenal niam jubor bat kayi brew kane kadai ka Jingthoh balkano ya kaseng VP kumjo ya Kynnoh yalam jongka batkala ongkumne Shah jao to wak hok batka kanun hala sorok kabanang tang ban penbej paibor hana penbej ya ki paibor hana ba upor ya ki dengjat ujisu hana kan bahaba Shah ki sister pan umnang watch kan tenro ni ag hok tang ban yo nong politik don temaniam ha me khalia ki khathalik ki ong UMP VP na shulong ne ubadai na balang protestant Kren Halor kajing Shah ki sister panban UMP tura Kren namar udai Catholic bat kalami kawai ka komen ka bala ongkumne ka VP kadai ka ba asap na ki ba asap tam watang UMP ka kongres na tura Kren uhanrei UMP na shlongpat Kren penban ya kata ka jingja doyong 1000 metric ton bat kala ongro dagi kenten away where is the substance of argument ya ka VP kane kadai ka Jingthoh bat ka Kynnoh ya ka seng VP hakabai dai ka jing Shah ki Ngut ki sister hakajala chatiskar hakini kindasi balala